Kajinga e bat kajing e ba kajong Blei u Jisu Christ shapi hagni ka step. Ya kajing pusan na kaktian kajong Blei. Ginya pulien na kitab u Job kalanong ka paningkong kadukhat ka ba arpu e. Barula ong lingkhoit ngalami na kakpo ka kamejo nga. Pad lingkhoit ngan pai pat syata. Utrai ula ai, utrai ula shimno. Long bala kerkui ke kerteng utrai. Kani kalong ke kentien ka bau syakri jong Blei u Job Ukren hadien bau la yat lenti na ke jingtynjuh ka ba kraw hadu kata-kata. U Blei ha ka beningkong ula kerku u Job da ke jing kerku ki ba bon jat om tang ha ka mensiem ka jing sok ka jing kemen reda ka jing kot jing kia bat ka spa kerhai lalong ubriu spa ubriu ubadon ni kanam ubriu ubala kerku da shipongut ki khon bat ubriu ubadon lut paro ka ba ka perthai ka angnot bat ka kwa bandon kumau bat ka jing ka jong Job ka long da shisha ka ba pen so bha u Blei tat onda ha ka wei ka sngi pa u Blei ula kren kop shapang ka jing ka jong Job ha khmat jong syaitan ru syaitan ula pan jing bet na u Blei pa un kta ye ka jing don jing bat ye ka met ka jong Job pat ka Bible ka ong na ka benta ka jingtynjuh la ka long ba u Job udah ia cisha u Blei namar bau ia ju lani u ia ju Blei namar ki jing kerku bat ki jing le bha ke jong halor ka ni ka jingtynjuh ka Bible ka ong ba u syaitan ula yo ye ka ban shimno ye kita ki jing kerku ke ba u Job udan baro wat ki khon ke jong baro ki la yap no padhaba ka ni ka khubor kalawan kensan haga skor ka jong Job ka jing angnot ka jong syaitan kalong pa hakum gani ka por u Job un timno ya u Blei hakum gani ka por u Job un le persha ya u Blei aktien ka jong Blei ka ong haba kini ki ke baro kilawan ja ha u Job ula dam ngon hapo ka kendo ula tari ka jankop ula ki u nyukli bat ula mani u Blei ka Bible ka ong bau Job ula mani u Blei shim la tim u Blei dan ban ula mani u Blei perula ong ini ka kentien lingkhoit ngalami pat lingkhoit ngan lik pai kani kalong ka kentien ka bau Job upen pau tang shau Blei lani shaka perthai lani shau syaitan Re wat shangiru ki bapuli ya kani ka jingi thu shapang u Job kata kalong baro ki ke bangi yo pediang ka wanu Blei kamdon ka weiru ka bangi yo na ladihi lani na ka jing treshitom lani na ka jing start ka jongi baro ka bangi yo pediang ka wanu Blei ka jingkir khu ka bangi yo ka wanu Blei bat lada u Blei kerku nginom yo pediang balada u Blei yada nitep lupa baka mission ke jong syaitan kalong bantu ban lutie ban penyap ban penjot nginom la ban long kum ni ko mengilong lemda u Blei yada sumare ka jing ka jongi ka Bible ka ong bau Job ula kerkhui ka kerteng ka jong trai hapdeng ki jing do ki bakraw hapdeng ki jingtynjuh ki bakraw shim latim u Blei pat ka Bible ka ong bau Blei ula penksan ya Job ta ka ba ong shim la lepop lem ni kena biet ya Blei hakum kini ka por lesi kini kan long ka jing hikai na ka benta ka jing ka jingi kam long ka basuk haba ka jing kerku ka bangila yo pediang ka do no na ka jing ka jingi kam long ka basuk bangi nyat leng ba ka jingtynjuh la ka long ka jing pang ka jing shitom ka jing kerdo bat kum ta teter henrei tungin kan mau bau Blei unum eno yangi mangi tep habau Job ulan nang ya ka ban yaine scam hau Blei
ki baru ke balwado U Blei lo pen pai pat pon sha ha ke jing em ko ju tade ne ta daw ni sngi tu ngin nget bu ju U Blei ru un le na ke benta jungi habangi yai ne hadu ke bekot ka don ka bainong ka bakrau U Blei un kur khui pi ri ke sngi wat nom klet U Blei ie je pi kumba pilong amen.